Ba mutasi keladun ke jing kentok jing babun kipai ba no sosno ni kilai tri sno bagi ong ba kidan na treng ji kwa banwan sakni hering re sha ban yiki banrung kai ba kilon pensai kum ka da district administration. Si mutasi ngawan kalong katun ke order jong DC ke order ke ba apply tarik untuk nai August kalong bangan wan ngan long kum hearing officer akan ni jaka de ya ladan ka jing penbaik lengkap ka Meghalaya Pollution Control Board ya kan hearing lawan ngalah penlong ya ka hearing katun ke rule and procedure yang ka public hearing jadi begini projects but nila yo pan snow ya jing snow na kaliang jong ka company ha ka bede bagani ka expansion jong ki ka expansion of the cement and clinkerization plant from 2600 TPA to 4500 TPD te ha ka hearing nila yo snow ya ka presentation jong ka company ka ai presentation but hadin kata nila hot ya ki breu bagian ai kan no ka jing snow ka jong ki ka opinion ka jong ki ka tun rule and procedure jong ka public hearing but katuan ni kilawan ai la ka jong ka views and opinion ka jong ki but nila record ya ka nila minute ya ka nila videograph ya ka da ka de kata kalong ka jing tha ni sing wan ni Ke ngi ba na kalian ki polit ki ha ban penperai kipai ba adu ban dalati charge ban kawang tiar gas. Dan katuan ni bala mensau kan thei kai ka ba kidan na pensai no kata tu kat ni bala penpau lang bagi no pathai ku buat kai ka ba pelong pat deka district administration ban chembres ban pelong ba adu banda buan ki jing jular ba ka jing mensau pai ba ngam no aware ya kata jing persya namar ngawan ba kum ba order ka ba jing PC de jadi ini ngamnong aware saya kata nasuan tidak ada jong ga ngamnong buat bangadang ko mo yo slow ka to ni gi jing pathai jong ki stand granite sebar ki tiar gas ki ya kata isin sapan ga ko na SB lapan ga report ang beri ke hearing na sa sa dah bismillah